hadir melapalai Paidbah ia kesembal le kasyap dia kesang VPP ka bade da upra ki babun ki Paidbah ki lasngo sngai ki lasngo kmen menyei ba upra ulang sembal jangan ke parti mentang kata dari ki babun ki Paidbah ki la Thawi ka Jingrwai na betaka seng ia ka bakasang hadu mentang ka Thaw ka Jingrwai ni la Thawi da ki Paidbah dan ki Paidbah ki shad ki kmen ki jakayo ki jakahan da kan ki Jingrwai la Thaw na ka betaka seng VPP jump with Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.